Nai ku blei fi hagri ke step secisian pat hag kerteng ke tiang tam ke jong try jisu kalong ke jingkmen ban yo ban pusan di ke tien ke jong blei hagri ke singi ke batmai blei lo kur kuingi hag rukom ke pla hag ke bon rukom hag singi bat ke por ke blei no angit scam ba hagri ke singi ru blei yo ban kurku ke pang yanga ba je pi ban ngit scam ba ke tien ke jong blei ke bagini pusan ni ke singi ru kalong ke jingkurku kalong ke jingbam bat kanai boringi naga benta bangin la banya shaprang hagni ke ski ke batmai ti tong nyale shaka Jingpuson na ke tien ke jong blei bangin ye puli ke por na ke kitab Isaiah ke na sau pulai ke khat ke baning kong ke kentien ke ong kum ni hinrei kum ni ong utrai bla thau ye me ko Jacob ruta bla thau dor ye me ko Israel wat sheptieng namangala sius pa ye me ngala khat ye me ke kerteng melong ujonga kini kalong ke kentien ke ba ai jingtengen ke ba ai jingkmen shisha ye kita ke ba shashkor blei ong ye kon Israel mangau blei bathau ye me na kren ni kentien kani kam ni ke kentien ke jong breu ke kentien ke jong blei hi Ukraine ni kentien ong ye kon Israel ba kim dei ban sheptieng barkan ma ba kan ni ke kentien kalong ru na ke benta jungi nama ki kon Israel kira kita ken ki bawan hiar peteng na Abraham Isaac dan Jacob but hagi beri ba jinglong ben siem lingbau Jesus Christ ker kum galtia long balai ni baro ki badan hagi jinget ilong ken ki nong yo kenti bat ki nong yo peteng ye jingker ku jong ki kon Israel but hang ni ke tien ke jong blei ka ong bau blei Ukraine shanga bat shepi kan kentien ke baning kong e kong wat sheptieng ka kentien wat sheptieng kadon shibun bah haga Bible kadon kumbalai span repusan tali ki kentien ke bala tho wat sheptieng ka pun ken mau nga ba de pi bau blei kwa ngi bang em ge jing man la ski bat ka jing sheptieng ka pun sniu dor no ya ka jing em ka bala kurku bau blei a ka jing em ge jingi pun sen ngi sheptieng ye ka bala let ngi sheptieng ye ka ban sawan ngi sheptieng ya ka ba menta ngi sheptieng abang i phai saudong kai ka ba ja ka perthai ngi sheptieng ye ka jingpang ngi sheptieng ye ka jingyap pat kum ta teter tihin rei kum ki kon ke jong blei ngi di ban long ba light no no men sim jong ka jing sheptieng na maru blei ula kular ba undon rengkat bat ngi u blei u bat hawengi ke mau blei u bat hawengi umdei uta ubangi ngi thau umdei uta u bat hawengi ukula de ni ke kentien wang wat sheptieng abo blei ba thau ngi wang ke kentien wat sheptieng ka de ngi bangin shim ye ka kentien kum bagalom lesi ni ke ski pismo kum fi sheptieng ha ke jingem ai ni ke kentien ke jong blei ka nyarap ye pi pon meng no ai ka ka men sim jong ke jing sheptieng ke mau ke jing sheptieng ka long men sim la fi ai la de ke jing sheptieng ke men sim bamban ke pen shitom ye ke jingem ke jong pi ba finom la ban le ha ke jingem baru blei hang ni ong wat sheptieng ko ina ka daw ba ngem de ban sheptieng kalong namaru la siu spa yangi blei de shisha la siu spa yangi ka jing siu spa ka baram tam ka bamdan manumro bala ban siu ya ka ben sim ke jingi ka de ka jing siu spa ka jong Jesus Christ halo jong ka ding pna ya ki pop ki ringkang ke jong abat jong pi usaitan ulayo ya ka ben ring brau ya ka jingem jingi ki brio Dre lang bau Jesus Christ la thiet pat yangi la siu spa yangi la thiet yangi daga dor ba gasnam den daga daw ngilong ki ba kodor pada bala siu spa yangi bleu pen ken mau yangi bangim dei ban sheptieng ngim dei ban ai lat ya men sim sheptieng jingim ke jingi ka don ga ti ka jong bleu don ka liang ga jingi maru ban yang persha Jesus Christ la ban job halo ga ding pna la ban job ya ga jingyap la ban job ya ga pop bat kum tangim dei ban sheptieng shu tien ke jong blei ka ong ala khot ru pi de ka kerteng ma bo blei utip ya nga ba je fi de ka kerteng kada long ke ke pla i shibon ki kerteng ki badon ha ga kitab ke ma ga kerteng ga jonga ba jong pi ru la tho ga kitab ga jingem ha bangi pediang ba di nget ha ke ke bo Jesus Christ la le halo jong ga ding pna ti ha ke si wa menta bread no ga jing kuslai bread no ga jing sheptieng bread no ek penwet ye pi hagri ski namola siu spa ye pi pimde ban sheptieng ke mau blei utip ye pi de kerteng ka bamot bau blei utip ye pi
na dong shadong ublei utep shibon sepang jongpi ublei utep kambon palat ban ye bangi ngitep ye lade ding tak daw ni keski wo menta tungin aingo ublei ju eno hagri keskiru ublei jalam be ye jing ke jingi ublei ke jusuk no rangkat bat pi keski ublei ai fi yu mensiem pan ye lambek hagri keski baru kowe hadu bagi ne yo keski pat ke batmai te wanum kledro ublei ye jepi komba filong amen.